Hag jingle ka Indian Premier League hapring ka RR Persia ka LSG. Haba phai shang nge jingle ka RR kala job ka tos. Haga palitit jong ka LSG kirang tit jong ka kilala ban kamai Haduh R spa R runs. Badhap sun wicket na ki R over. Habangi phai pat sya ka palitit jong ka RR kirang tit jong ka kilala ban penkot. Ya ka thong balabu da ka LSG. Haga bagi lala ban kamai Haduh R spa R sun runs. Badhap tang lai weekend nagi khat khandai point away over. Bad ka RR ka lala ban pelim ya ka LSG dah nya weekend. Badhag nagi jingle kai u baby boss ulala ban kamai Haduh khandai phulai runs naga banta ka RR. Baleng bag nagi jing job ka RR ka up ya ka CSK bad ka KKR ban rem khnang baka diorong lupa sya ka playoff. Hag jingle kai Indian Super League hapring ka North East United Persia ka Mohammedan. Hag nagi jingle kai ka North East United kala khor ka nam job Hadin bagalala ban pelim mega Mohammedan da Arlanon. Hag jingle kai Meghalaya State League quarter final hapring ka Maram Persia ka Rembai Chicken Senria haba phai shagre ka jingle kai ka Rembai kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim mega Maram da Saula Ar. Hagway par ka jingle kai hapring ka Nangkiu Irat Persia ka Langsning hagan ka jingle kai ka Langsning kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Nangkiu Irat Haduh nreu lakaway. Hag jingle kai CONMEBOL Libertadores hapring ka Rosario Central Persia ka Universidad Central haba phai shagan ka jingle kai ka kenhun kai jong Di Maria ka Rosario Central kala khor ka nam job harin bagalala ban pelim ya ka Universidad Haduh Saulanon badag ka jingle kai Di Maria ulio ban thep shigul naga benta ka Rosario Central. Hag jingle kai Premier League hapring ka Chelsea Persia ka Tottenham hagan ka jingle kai ka Chelsea kala khor ka nam job harin bagalala ban pelim ya ka Tottenham da arla kawai baleng bagan ka nam rem ka Tottenham kadon ka man job haga jingle kai bakhaddu jong ka menta ka samoi nang bakan ne haga Premier League haga samoi ka banwan. Agway par ka jingle kai Premier League hapring ka Bournemouth Persia ka Manchester City haba phai shagan ka jingle kai baro artali ki kenhun kia khai tamar shigul Haduh bukot ka jingle kai bari ka gol penia khai ka Manchester City kala yo ban thap ashwa ban kot ka jingle kai kata ka minit ko khandai peu plus sau leng bau halan baleng bang ka jingle kai ka Manchester City ka haban IT lupa sya ka Arsenal ya ka nam ladu jong ka Premier League menta ka samoi namar ka Arsenal ka tam lupa du sau point ya ka Manchester City bad ka jingle kai ka badang sa menta ka samoi ka long satang kawai.